ko blay step ya pi baro ki bas ngap ya kan ne ka chingikai balangkot nakaktin ka jong ublay hagane ko por ga kwa banbu ya ka jingkali hap deng jong pi bat kata galong kumno ngin le habangidon ha ka jingkut lat ka jing em ngakwa ya ka bangin ya pech bat nga nakaktin ka jong ublay na ga gospel jong Yohanes lenong ka bakhat way de khot ka pasau po kata galong kumne u Jisu u ong haka ngam shem la ong hapa balada pan ngej pan yo iya ka burom jong ublay kane kade kaktin ka po Jisu ula kren haka Martha ladangin pech haka ne ka lenong na kaktin ka jong ublay na dukit khot ka banengkong ter ha dukane ka khot ka pasau po ka bangala pule mentan kaktin ka jong ublay ka yathu bagane ka Martha kaladon upara ubala yap no bat une upara jongka ubala yap uladon kumbasau sngi ha ka jingtem bat ha kata ka sngi ka basau u Jisu ulawan bane shem bat ka Martha bat onda bau Jisu ula shem bat ka Martha ula ong ya ka Martha bakan pen i hangno latep ya une upara jongka uba kerteng jong u Lazarus bat onda bau Jisu ula poi ha kata kajaka ka balatep lane ka balatep ya ka met yap ka jong u Lazarus u Jisu ula ong ha ka Martha to kelino ya uta u mau khang ka jubab ka bami na ka Martha ka henmen jong uta ubala yap no kala ong kumne uta ubala yap upara jonga ula iutung nabakane kalong kabasausi kata gade ka jubab ka balami na ka Martha kala yathu ha u Jisu bau para jongka ula dan sausi ha kata ka lum jingtem ban ula sma iutung u Jisu ula ong ya ka Martha bakan pli ya uta umau khang Henry ka Martha pat ka yathu ba uta upara jongka ula iutung dan latju ya ka ban yo i yo u namar ba ula yap lasma utung Henry u Jisu ula ong ula paiktin ya ka Martha daga boong ngam shem la ong apa balada pan ngej pan yo i ya ka burom ka jong umblay kata gade ka po Jisu ula ong ba ula keli ha ka Martha pat ka ka balajia ka Martha hadin bakali asngo ya ka kentin ka balami na Jisu kumta kalapen ko ngu bat la keli no yau ta umau bat onda la keli yau ta umau u Jisu ula perta bat ula khot ya u Lazarus bat u Lazarus hadin bau Jisu ula khot daga kerteng ya u Lazarus tomi no bat ka ka balaji u Lazarus ula mi nagata ka krem ka balatep ya u bat hangta ka long ka jing kemen ka bakrau ya ka long ying jong ka Martha bat ka para jongka ka daw ka long namar ba upara jongka ubala yap uba omton shu aga pertei Henry ula impan upara uba kam kermen shu badang yo iya uba kalakut lan ban bakala pangnun kala sngosi bakam yo bane shu bat lau para kadon kajing sngosi ka bakrau haka Henry haka kalimat ka bayish bakaya shem bat u Jisu kala yo ya kajing kemen pat kala yo ya kata kajing sngo suk haka mensim namar bakala yo pat wat ya upara ubala klat upara ubala yapno ula impat pat kumta kala aingu
ya ublay. Pat ka ka bang kwa ban ong hakada kapor. Ya pi baro ke bayo sngau ya kan dega jing hikai. Lada danap deng jong pi ki badan nap deng ka jing kut lat ka jing ka ba pi sngau ba om don chu bala mano ban ya rap ya pi sngau ba kala kut lat ba pi sngau ba pi mla shu ban pai sha diang shamon kumba ka ne ka Martha kala sngau ba om don lat chu ban pen im yau para jongka Henry ka khalimat ba ka priang ba ka ko ngu ya ka tin ka jong Jesu kumta upara jongka ula impan kum juru para lok ba ye lada pi don ka jing shem ha ka chigem jong pi nga kwa ban ong ye pi pai sha u Jesu ko ngu ya ka tin ka jong ublay ka ka ba ka tin ka jong ublay ka hikai ya pi ngai ya ka tin ka jong ublay ka ong to ngai da ka do nut baro ngai da ka do nut baro claim da artatin wala da pin ngai chisha claim da artatin ka problem ka yotu yangi ba ka jingai ka bangi ngai ka don kam yangi bangin ngai da ka do nut baro claim da artatin na kata ka daw ka don kam yanga ba de pi bandon kata ka jingai ka baskem ha u Jesu lada pi don ka jingai ka baskem claim da artatin ki kamba kin jia ha ka jing em jong pi ki kampala kin jia ki jing pen khia kin jia ki jing ker khu ku jong blai kin wan lada pi don ka jingai ka ba claim artatin ka ba mot ka jingai ka ba pi shu ngai bat ai tilut shau Jesu ban shu ong Jesu tang ma me bala ban le ya ka ne tang ma me bala ban pen pai pat ya ka do nut ka bala mong jonga tang ma me try ban pai pat sha ka jing suk bat ka jing kamen banong tang ma me try ubala ban ai jing kermen omdan da kumwe pat omdan mano re bala ya ka ban ai la ne ban sngau thu ya ka jing jonga banong tang ma me bala ban le ya ka ne ka kam bala da pin wan shisha chau Jesu da ka do nut baro ublay unyo ya ka ban chupa ya ka jing kali dan dia kata ka jing ka papiman ublay un ai pi ya ka chupa ka papin penhun ya pi ka ban ai pi ka jing suk ka mensim ka ne ka long ka jing selok ka bakhandiat na kan tin ka jong ublay to ublay ko khu ya pi paro